Ka jingtri ka beide ba ka jing Moramot ya ka Pung Umīam bat ka Jingkieng la Khmih Lynti ba on pendap ya ka Shwa ban kod Bnai Jylliew arhajar arpusau ong ka Kyrwoh na katnat Meghalaya Energy Corporation Limited ha ka arpusau trik yong arhajar arpusau kat kum ka ti Kyrwoh la ka do ba 100% ka drilling bat ka grouting la dep ban sna bat ka jingtui kalanang hiar kat kum ki kai phot bat banrap ba ki kambaro on pendap Shwa ka laipo trik Jylliew arhajar arpusau on pli yak leit kawan ki kali kumbalong man Shwa laong ba ka jingkit ka balong tang hapo 100 metric ton on sha ban ya hadu ka laipo trik Jylliew arjar pusau bat hadien kani on sa sha pat khat metric ton nak benta ka jingsingan ka Jingkieng kat kum ka kai pot technical bala IT da ka IIT gauti bat ka jingit nya ya ka jingtai ya ki bearing jong ka Jingkieng la dep thap thamai da ka bakan rong ya ka Jingkieng bat la panhap yang tang maria dam ka kai pot na ka IIT gauti ko ongru ba ka jing Moramot ya ki beam bat ka deck slab la dep sim da ka Central Soil and Material Research Station ban penkre ya ka detail project report bat ka jing pelun la ong ba onda la dep ka DPR on sa sim ya ki sinjam ban ya sakmat ban sna ya ka kuman syukudo ya ka Pung Umīam bat ka Jingkieng la sedang sna house name sa jakandai spa sanpupra bat pendapat house name sa jakandai spa ripusan ya ka jingtrai Moramot bamenta la penyai leng ba ka dam rehabilitation improvement project ha ka ba ki jingtrai kam bakongsan jongka kilong ya ka drilling bat ka grouting ka jingpen baha ya ki ba or pipe bat ki kam ka hydro mechanical Habatin pej baha ki sharp ka sharp plus F ka plus F ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya